UMLA barim kanong krem ba Arden Miller baseo mai aksin kong ulakot lawer ki pai ba sa kajelang jong kajab riu kabanlong hakan riu tarik mentau brai hamadan student banikren ki isu ki bakta juri kajab riu kentup halo ka ILP Citizenship Amendment Act ka cirsi bamsam bat kwi ki wei te ko u ba i jala ka jong kajab riu ba dia garing ngim la banong bang isu honno te kai ka bangang i namala serta palat ki jing kamde tang kata ka jing dawa ILP lari ka jing percaya ke Citizenship Amendment Act ndai ki don shibon ba ki isu ki bakta ya kalawai jong ka jab ribat kari ka jing lari phai shi ka yo ka ekonomi ka jing kilami ki kubon na ka si shi ka si menta ya ka jing khai to yo do yong hapadeng ka jing khang jong ka ti do yong te bat ka ni ka ta ya ka jab kan ta ya ka lawai jong ka jab ri nang tangi phai shi ka imlang ka salang ka jing ji kum ka jab ri ti kai ka bangang i kalong ni don kam banwan ra ya ta ka jinki ka baklan ka revolution in the form of a revolution ka jinki ka baklan ka bangin hab ban ya tai ya kini ki jinge la kalong bangin dawana ka sarkar india ya ka an ka bala ban ya dai ngi na ki jingi tungku bat ki an ka sarkar india la kalong bangin pai kumno ban pet ya ka yo ka kot ban khang ya kita ki jing shim ka bu ban luti ya kaspa mariang ga boblei lo kerku ini la kalong ban phairu pat shala ka jong ga jai bri bangini peni ya la ki jing duna ki jing tulot ki bangi don da ka min sim jo ga ji kata ka dei ka ba ngai i bangi don ka me revolution e ko lu ipi menta ka si ban pen bana ba ngala pen ban lum ya ka jinglang pat ba ha ka ndriu trik ha ka por khat ar bji ha po madan student kani galong ka jing sedang teling ba ka di bat ling bakani ke jing ke bat phi nga kwa ban ni wer ya ki pai ba jong kari ya ka jat ben riu kani ke jing khi jo ka jat ben riu kam de ke jing khi jo nu ko seng ngam don ba ko nu ko seng menta ko ba pitit mo ngam don ba ko nu ko seng san pathai wala ngala long unomi khmat pai ba ki por ki ba machwa te nga wer nga khot ya baro ki pai ba ki badan ka jing snow kit khli ya ka lawai jong ka jat ben riu bat kari ke jing nginu me pai thani ke jing ya tolot ki jing dun na para mangi Henry ingin wanda kau ikut dah kau ikut jimut, bangin ikut lang, bangin si mereka sin jam, kau bangin yang orang bak kum kerja Henry. Nomor hadirin bangin layo elak jong kerja langim si layo padi kian, kiban yada ingi kum kerja Henry, kiban ailat ingi bangin he ingin san, hakar hukum im kerja kum kerja Henry. Te kata kadai ka bangang kuat banwan bani kedu ipi, batling bajung pi bapin pen priang ye kani ka kubur, bagan don ke jinglang ka pangalalum, hakan Henry trik. Por kat RBG por mana student wen ki pai ba la kalong ki samla jogori la kalong ki longkmi la kalong ki nongyo la kalong bat nga kerpat rit ruah kan ka por ye ki nong yaram snong mo ki dor ba snong ba kin sim na me kala ban yarap ye kan ka ban kershan ye kan ka jingi ta ka ba ki wan shakmat kum ki nong yaram jigi snong bat ru ba ki kin tu le me ki nong snong ba kin mi ma kan ni ka jingi ki jong ga jai re ngasno la rang isu honno tangum ni ngin sakut jam daw kum ka jai re kay ka palaja kay baga sarkar India kali akni kindia si ngaso ka de insult ka bakraw yangi kum ka jat riu tingin hapan peni haka partai India ba haka ni kenti ka pamatangin insya ka sarkar India kan chule ko moningi nginum de ka jat riu ka bajem ta ka jingkar pat ka bakarpang ka jang kalong khamta mi ki dor basno bakin kintule mi ki nong song daga baki pentip haki nong song ki perlong le se ki jing partai sno ki sno ki thagu jing ki makani ka de ki jing ki jo ba den shmi tang ban mai pang ya kani ka jing sedang jong ka jing le ka jing bangin yo ya kita ki an ki baklan baru bangila ban pen empat ya kani ya ki long den ki man den ki jing